Arteli kijing tho ke ba ithamula ha kijing wan jong Messi Mumbai ha ba klararu da ke plakat. Bat nap deng jo kini ki arteli kijing tho ka we kijing tho ka dei ba Messi udai na ka jelam Meghalaya. Ha ka ba ki fans jong Messi ha Mumbai klararu da ke plakat ki balashna ha ka dur jong ka dharkat. Ha ka ba kila tho kumne ba kerteng jong Messi ka dei Lionel Andres Messi. Kabade hok ka kerteng jong Messi. Nang ta katarik ka kadai Arab Saudi Jun kat knespa praponyo. Nang ta jendar la topat greatest of all time. Nang ta father's name kadai George Messi kabade hok ukpa jong Messi. Nang ta ka address jong Messi hangne la tho Shillong Meghalaya India. Kumta ya kane ka jingtho la ra da ki fans jong Messi nen ka janmit sniublay ha Mumbai. Hagabao Messi ula yu kejat ha Mumbai nin kasngi ha One Cat Stadium. Nang ta sakaway kijing tho kab it hamula la tho ru kumne da ki nong Christian da ki fans jong Messi. Hagabao ne bara yak plakat la tho kumne. Ka kurim jonga kladap nai kladon kendai bnai pura menta. Henry kadang ailat janga bangan wan syane bani kendu ya Messi. Bad lingba kani kadur kabangawan mentah hangne ngan sayuban iru hai kun jonga iban sakha mentau benah ka khat pratrik Disember. Ya kabala syu antat bala daja bang nyo sya hai kun ka khat pratrik Disember kandei ka bakmen bad ka bakerpang tam namar ka khat pratrik Disember kadei ka sngi bak Argentina klayora ya ka World Cup arjar puar Qatar. Nang ta ki donru sagi businessman ki badai na Mumbai ki bal ais ngubha da kadur Xiao Messi. Bat kata kadur ka frame ka dei jung Messi bat ka kurim jung u ka Antonella Roccuzzo. Bun ba ki ba phla ha ka bagi nong Christian jung Messi kum ka jing i ju la le kerpang nen ka sngi ha Mumbai. Kum kita ki fans ki ba ki ba Christian jung Messi na du menchua hadu mentah. Bad na pedeng gini jing tho baro kabal ithamula bat komedi kadai kene jing tho kabal shna kadur jo ka dharkat hakba yak address jong Messi la tho baudai na Shillong na ka jelam Meghalaya. Bad manobla ra ekine bad hato gini ki fans ki dei na Meghalaya ane ki dei ne ki wepat ki jela ya kane omla bentip hadu mentah. Henry kum ki fans kum ki dong Christian jong Messi klepen I ba hadu karno ki don ka mensim jing jing sngotenat ya Messi kham tam haba wan yu kejat se India kublai shibun.